Khubor ka Pyrthei TV. Shibenta kum kajing rakhi ya kajing dap khandai voice nem jong ka Indian Air Force Eastern Air Command ki sipai sun kilapin ipat ba ya kajing klan jong ki ling sun ya pom jong ki sipai sun kadi kajing rakhi kala long ha umyam ki sipai kilapin ipat ba ya ki advanced light and Chincook helicopters ki Dornier transport aircraft ki Su-30 ki Rafale fighter jets bat ka sarang helicopter Kajing temu bokongsan jong ki sipai sun ban pelong ya kani kajing pen inam hamighalia kade ban kring ki khun samla bakin rong shi ki kam sipai ki pat ba kla shot bi ya kajing tebet jong ki pilot ki ba pen her ya kini ki leng sun ya pom Chief Justice jong ka Meghalaya High Court Justice Sanjeev Banerjee ula ple pat ba ya ka shlem trekam jong ka district and session court hakashnong kli terchi ka bahap ha west jante his district hagani ka sngi la sa Kylleng no Justice HS thank you Justice W. Dingdo, Additional Judge Justice B. Bhattajarji, Usumbut Menteri Rangba ke Jylla, Uba Snyau Bhalang Dhar, MLA Jong ka Jawai, Uba Wailat Miki Shilla, Deputy Commissioner Jong ka West Jantia Hills District, Uba B.S. Solia, District and Session Judge N.A. Khan, Ki Mukhtiar, Ki Nongalam Shnong Bat Ki Wei. Ka Deputy Commissioner Jong ka East Khasi Hills District ka Kong RM Kurba, Klapen Mi ya ka hukum ba Shilenter Harut Surong, Naduk Kendailan najan kedukan Uncle Shop Terter, Sheduk Mot Pran, Anam Shah Banyang Kali, Bat Kindai Kino Parking Zone. Kadika hukum kan terikam naduk ka Arpau Tarik Risaw Arhajar Arpulai. Bat Kino ki Bapin Ken, Kingat Hakajing Shah Pinshitam Kat Kum ki Kendon Jong ka An. Ka office Jong ka DC kala yo jing tip, ba ka jing don jong kini ki Jaka Yang Kali Bean, ka Pinmi ya ka jing Heng Kali ka Bajur, hakatika Than Kendaila Shamot. Hakasin kabasan ka adventurous new trip off-roaders ni ka Ahor. Mentau snem kala beteng, menpelong ya ka wei ka tamasa ya kop nya kali. Haki surok khoru khoram, balatip kum ka 5th Ahor 4x4 off-road challenge Arhajar Arpulai. Berkadi ka tamasa kala sedang hakasngi palai hakasati Natural Park, Kabadan Hari Boy District. Kadi-kadi kerensan ka balai kan kut haka Arpui Tarik Risaw Arhajar Arpulai. Kidan riu pongut kinongnya kibat tebet kibawan bene shimenta hakani kalumpung ya kop nya kali. Kaksiar kala kiudor kensan hakini kilai benai berkala banang kiudor syu hakini kita yau kibanwan. Kajing kiudor jong kaksiar kadai namarba laduna palat ka yau kahan hadin balami kajing kan hakiri Middle East. Menteri Rangba ka Delhi Arvind Kejriwal loong ba menshwaw la yakun ban penduna ya kajing dheng kali da ka bapinmi da kirel ban kit ikinong let nongwan nakawai ka jaka shakawai pan lani ka metro train. Henry lalap baki brio menta kelas dang sei kali biang namar ba kala khamnya palat karel. Kumta ka sarkar kala shimya karai ban pinmi no da ki bus ki ba biang nadong shadong nadu ka air conditioner ka wifi CCTV bat GPS. Hagita ki bus an haban thiet ticket bat siu ya ka bike ticket ling ba ka digital. Ka sarkar kan pinmi shwa tang alpusan teli ban bu thong house name Arhajar Arpusan kan pinmi ya ki bus ki ba bam da ka boarding. Ling ba ka jingyo kem ya ki nyawut ki brio ki pulit ka Delhi ki la yo ban kem ya ka kunhun jang ki nong thok nong shukor. Ki ki brio ki ba thok ki brio ha ka jingya di ya thiet ling ba ka internet. Ki pin ya ki brio ki tiar ki ba internet kum ki scooty bat ki weipan. Bat anda ki brio ki la mon kita ki tiar ki pha ban sip salepa. Bat marsen yo ka pisa ki la jano. Na ki shispa khandai phanai ngot ki MLA jong ka Rajasthan. Sapun ringot ki ki badan ya ki dak sneu lani ki criminal case. Bat na kini arpu prangot ki ki badan ya ki case ki bakhya. Shispa san phanyangot ki he saipan lani ki crorepati. Bat na kini pat prapu prangot ki MLA jong ka Seng Congress. Wei MLA udan ya ka case penyap brio bat sangot pat ki badan ya ka case temu penyap brio. Kajingalang na ka bentaban perkhat ya ka wei ka election ani ka one nation one election ka ban penyat dau President Barim Ramnath Kovind kan sedang nadu ka arpsan Tarik Risaw. Kajingalang ka benengkong kala long ha ka arpulai Tarik unailur mentau snem. Bat ha ka ni kajingalang la shim ya ka rai banyak ran sani bha bat la khot ya wera barok ki seng san Pyrthei. Kani ka jingalang kadai ka bala khot da ka committee ba ka sarkar kala thung bat ya katika committee la khli do President Barim Ramnath Kovind. Haki arpsaw kanta ki bala lenno kla don hadu lai prangot ki break bala yo ya ka jingpang dengu halokno. Ka jingdon ki break ba yo ya ka ni ka jingpang menta kala kot shakashi hajar lai spa prangot.
Karkum kakai pot jong Chief Medical Officer loong, ba kinong ba ki basak tae ke di Kalokno, ke Indira Nagar Chowk, ke NK Road, bat Aliganj, nalor kata sa ke Chander Nagar, bat ke Chinhan. Menteri Ketenat Yadari jong ke Israel uyo Afgalan, ula Pyrthei ke sipai Israel ki badan hak haput baka Gaza, ba Kylleng lepa ki barapin kre, namar ba marsin yo ika hukum bantur sya Gaza, kin hap bantur ben. Ula ong ba amla bantip lepa, ke hukum kalak ben mi hak kenu kapor. Kumta ki deban long ki berapin kre lepa. Ke Israel la batai benia bhai ki sipai jongka da ka ba pihak kenhun. Ba nang nu kin rung, ba nang nu kin mi. Bat kanu ka kenhun, kan let shanu, bat kanu ka jaka, ban kruwit na phang ye ki le no Hamas. Ka hospital ka bahe tam ha Gaza, ka Al Shifa kam don umpnyang shu ban pen meding ha hospital. Bat kate ka hospital kan yo boarding menta satang arpusaw kenta. Kajing bamdan boarding, kabut jing ikinong pang khamtam yikitu kibaran menta hapo ICU, kibahap ban tang da ka respiratory support machine. Karkum kajing ken nak tanak kakoi kakia laong, bakidan hadu lai hajar news pa prapusan ngun, kinong Palestine kibayap ha Gaza, bat na kini 6,000 sanspa arpusaw ngun kidiki kena, kat ba kiba mensaw pat kidan hadu, kat ar hajar sanspa ngun. Uparlok bayajan bat Vladimir Putin, ulama ham bakat hamaba kabat thamai kan sedang hapneng kiri sep ngi bat kiri Muslim. Ula penmena baka Russia kan kershan rat ba kiri Muslim, bat kan airu yikitiar thama lada idon kam. Vladimir la therting ya ke United States namar ka jingerap tiar thama jongka ya ka Ukraine, bat ulaong baka Russia kan don rengkat bat kinong shun jongka Amerika, bat kan penbiang lut nadong shadong yikijing don kam jongki. Kacahaj thama jong ki chipai duriau ke United States kila kam bagi le no Houthi bala kershan na ke Iran kila siat namding bat siat drone na Yemen sha Israel. Ki chipai Amerika kila kamru bagi kitam chipai jongki ki badan ha Iraq bat Syria kila sha thombor kha hakini ki khendiat sngi bala len bat kila keno ba yakani ka kam na le ki le no ki bala yo jing kershan na ke Iran kum ka jing keput na mar ka jing yai beteng ke Israel ban there ke Gaza. Kalami ke jing ki habarok ke Middle East ban persha ya ke jing khanglat ke Israel ban penpoi ya ki marbam bat ki wei pat ke jing don kam sha Gaza. Ke jing persha ka deiru namar ba ke Israel kala pen kre lepa ya ki sipai jongka hak haput bakin rum sha Gaza. Nalor kata ke Israel kala hukum ru ya kumba arphulai hajar ngot ki briu ki basong ki basa hak haput bat ke Lebanon ba ki de ban mi no na ka jaka sa jongki. Kisipai ka Niger, kibala kini no ya Khubor sinsha no President Mohamed Bazoum. Kila itu ba President Bazoum, ula persang ban petkra na ka yeng sa jong u ka ba kisipai kila set kut ya Kisipai kila pentip ba President Bazoum bat kibah yeng asem jong u, arngut kinong shet jong u, bat arngut kinong pahara jong u. Kila persang ban petkra da ka helikopter, henry la yo ban bat no yaki. Kila pentip ru bala kem yaki briu kiba yarap ha ka jing persang jong u ban petkra shaki bentah jong ka Nigeria. Ka Ukraine kan yo ikideng sun yapom F-16 hadu usnam hazar arpusaw. Ya kani laithu dang menteri korbari jong kategori Udmitro Kuleba. Ukuleba ula pentip baka Ukraine kan yo ya kaleng sun F-16 tad hadu bagi pilot jong ka kin pendep ya ka training ka bakin hab bantip lut nadong shadong syapang kating kaleng sun. Kiri ki balakular ban pha ya ka F-16 sa Ukraine ki long ka Netherlands, ka Denmark, ka Norway bat ka Belgium. Ka Bangladesh Nationalist Party ka badai ka seng ka badan hakalang persya. Kelapen kre da ka jinga umsna man kni jubor ya ka bor sensyar na ka menteri rang badu pementa ka Bangladesh ka Sheikh Hasina. Secretary General jong ka BNP Mirza Fakhrul Islam ulapen bena ba ka BNP ka dai ban kni ya ka bor sensyar da ka bor na ka Sheikh Hasina bat compare la da ka mi ka jinga umsna ru. Ka United States kala maham ikinong shong jongka ki basong ki basa bar ki balik kai sngo bhasha bari ba ki dei ban long ki bahusiar bhaya la die namar ba kala banan ka jing sha thombor kinong America ha ki seng le no ka US klapen mi ya ka ni ka jing maham hadien ba ki babun ki kinhon le no klapen pau ya ka jing bitar ya ka US ba ka dan ha kalyang joka Israel. Ka Canada kala seino ya safwengut ki officer jongka na India hadien baka India kala aipor hadu arpau Tarik Risaw ya ki safwengut ki officer jongka Canada bakin mi no na India. Ka menteri ketenat korbari jongka Canada ka Melania Jolly kala ong baka Canada kam don denti shoot da kumwei pan banyak keren baka India henry ka hab shu ong bai ki brio la jong ban lat na kanu kanu ka jingja basnio. Henry kala keren shai pat baka Canada kanam thau ya ka India bat kanam pen phai kala da ka basnio. Kajinga pejing mon happening ke India bat ke Canada kala mi hadien ba menteri rang ba adu ke Canada Justin Trudeau ula keno ba ke India ka dan keti ban set yap yo nongalam jong ki Khalistan Hadip Singh Nijar bar ke Canada kala be yo ambassador jong ke India u badan ha Canada.
Tigitu kilong ki khubor hakimat kimat mentasngi. Khubor.